Yagi hajar ngut ki pai dreungai ka balang Catholic kila toj ka sngi khaddo ka jing rakhe ka jing dap chi spa snam ka jing wan shakri ki missionary salvation ha ka thain chate lam mi ngi bat thain rilom jantia nadu snam khat khandai spa arpu ar hadu snam arajar arpu ar ha immaculate conception mokendeng ha ka sngi ublai Hagani ka snile don lang ru ki fathers na ka jalan yam joai ki bakin top ya u father Ferdinand de Khar administrator joai diocese ki father ki bajutre hagani ka parish Mokendeng ki father Salesian ki father but ki sister but ki wai Hashwa banya shimbenta ki reu ngai hakamas bakhoj Father Paul O. Lincott, SDB Provincial, kumukong san hagani ka sni, la plipat ba yo modur jong Don Bosco bakhoj, baru Dominic Savio, bala tay ni ka benta ban pensa anam ya ka jingwan ki missionary salvation ha rilom jantia, ha ka jingdon lang Father Henry Warba, SDB Rector but Parish Priest, Father Carmel Murthong, SDB, but Father Dunbar lang Kurba, SDB. Father Paul O. Lincott, SDB Provincial, ula ajingkren hagani kasngi, baru ula ongru bagi missionary kilong tang ki atiar ki barit hakmat ublay, ki day tang ki nongra ya ka khubor jong ublay, ban penim ya ka kerteng jong Jesus Christ. Dai hang ni kapor kay kuman ko para kasi ka mangi ni ngu ngidam manta kasi. Na do kapor ka ba kumno ki Fara Salvatorian. Hak praspa kandai po ka ba maki ki wan syagne kari ke jongi. Hoi nakadaw jong ka sarkar ki hapan leit no. Hadin ki wan ki Fara Jesuit. Kabalang ka khot ki Fara Jesuit na Calcutta ban pek ban sumar ya kini ka thaing ke jongi. Hoi makiru Kim Don Bor tidak katakan kadau ka Vatican House and Syekh ja kanai spa arpuwei lakot yangi kikun jong Don Bosco bangin yang sakhi ya kata ka jingshisya ya ka jingsai nirong tang ki atir ki barit ki bamlong ngiyai hakmat ublei trai kanra hakmat ke balang ngimlong ngiyai nirong tang ki atir ke ba ka balang ka khot ingi syang ni ka thain dong se de lamingi ban ra ya ka kubor jong blai ban pen im ya ka kerteng jong Jesus Christ uberita u khon lang prat jong blai u ba kitno iki pop jong ka prathai ni yong tang ki atir ban ron ra kita ka kubor ha ki khon jongi jong ka thain sadai lamingi ban yang saki yau Christ Kumbau Yohanes Baptis ulayang saki, kumbau Paulus Mukui ulayang saki, bat mangi mentaki missionary ulayang hakini kisispa asnam baladek kilayang saki yo Chris, bat mangi kibadang immentaru ngikwaken ban yang saki, ne ban pentamai ya kata kadrukam jangi kumno ban bat kumno ban yai ban yang saki ya kata jingsai jo Chris, kamting kamri ya ke egi kaman saja. Yek ai ke balaja, yek ai ke ban kebaja, berke ai ke ban saja, ngimdai banting menre ban yang saki yau Chris. Kani ke por ke memengi nyaban pentemai yala ke jong ke jingim. Nyaban pentemai kita ke jingit ke memengi ngi syane atli telan halau jong trai no bon tau. Memengi ngi kita ke jingkermen. Mengi mat kermen wi tang hau Chris. Ngin kermen wi tah ke barang Katolik, am kiwi tang hakaban Katolik ngin kermen katain ke ba Jesus Christ ukwa ingi menta kasi ai bagane ka ripnar baro kawai ha kani ka por ka mangi ya puson ya ktin jongblai ka menta kasi ya snap ka mangi menta ya skwa ban pelong do pelong snam ya ka mangi yin kut jimut menta kasi ngin rai menta kasi midong nadu menta kasi ngire melong ki ba smart busting ngilong kita bareng ki briu jong ka jingek Nida melong kita ki beriu jong ke jingkerman, ki beriu jong ke jingi, ki ba kloy ban syakri ya kabalang, ki ban syakri yau Chris, ban yang saki ya ke jingshai ka ba maul aingi ki kun ban riu. Kamas bakui
kemasuk kui kebamangi ni jiyo benta ni sim benta ha kemasuk kui kebamangi ni aban pusan barbor kebasibit pinyos ngau kemamapi pinsei kebamangi ni jiyo mat barbor deh kepo jang kajing penkela ha keba ukun lang berat jang blay wan here halo kini keduan ke depan ha kepo jing penkela ha kepo pen isisya yang tahu kun balang lang berat basisya jang blay ukun lang berat batlem jang blay tahu kun ubla ati yang ke jong kejing im na ke benda jongi ki kun benreu dai barbor ha ke Eucharist bukoi Mentah kasih katan terik ni poi saya bakut jong kecing penhap perda jongi ya kane kecing le burom kecing dap sispa snem kecing wan jongi solution missionary sha kane ka rilum centi jongi kane ke ba ketik ya ke mesin anu jongi kum ki pai rungai jong kane ka pari sibar kawai ba kum juk ru jong ka rilum penar hi hamtam haba ila ya lenti hakini ki bon deli kisnem lengba kecing le ki harukom ki missionary ki parim ki bawan nadu na ri pareng na silang duriau kila elek ka bala ka bor ka pucung ki kila du thiat do dem ba kila jai lang ba kira dalam ka bubun donu na pancung ki bala sha penyap na ka dau jong kejing bisni jong ki wei na ka dau jong kejing penher put jong ki wei rei ke ka ba ngil ale hakini ki snem ngila ban tho tang kindiat kata kalong ba kabalang ka thlik ka erap hak ba bun ba kiliang ki sedang na kejing pet jongi school bun tli ki school hakini ki than ripulum penar jongi nila ai ki khna ye kajing hikai ba pher bat bun ba na panjaki kila keu kendan na kesnem bat kila beng hikam kecam jongi katakan dai kawai na pedeng ki sembo ba ni kum ka seng solution nila ai hakini kirulum jongi nalo kani ka cingirap jongi hiki school kila pesang ka bala la kabut la kabor ban yarap ru hakim lang salang leng ba kajing yarap jongi ban pengkiu ya ka sukasanya ke baha kamet ya kacing ide cimut kacing teli jong kibreu baro lengba kacingnya lecengi na kawi ka snok sing pat na kamda kacingnya seng ba pher ya lap ngi kring ngi kibreu banwan sakane ki hima jong kacing suk saki hima jong ka cing e chublei bat hakini ki spas nem ngi le iru bala don bun ba kibreu ki bala wan da kacing suthu jong ki hi da kamon jong ki hi sha kane ka balang ka bakhuj ka ba Jesus Christ la seng bat na bun ba ki breu ki ba day na kanem tre kila sim sisa ya kajing rai jungki da kajing su jungki ba kanem tre badon hani ka than jungi kadon kajing ede kerpang ha balang katolik kala aram ya kila alam ya kini ki briu sya kade kajing pura ha ka im jungki bat kemju ru kila ngej ba leng ba kajing pedang jungki ya Jesus Christ kum nong punim ki yu ru kajing imum jukut ya ka ba ni khimlenti ha ko ikasngi habang li phai na ngai thai sya ki ma pneng te ka ei ka bang ni kwa nong ru ni long ba kane ka cingarap jongi hakini kibun tuli kiliang hideiru ban airu kalak lenti yakini ki try snong yakini ki try raj try muluk ba makiru kila penmi laki missionary kila penmi laki nong tray hakini bersawan jongu try bat kini kila dei makiru barak kubo sekwi pa kacaga jong kane ka than jongi ba kemju wat lada ka dei sakiwe kiri jongu thai andon ru kata kene ngut apa dengki brio kibat pas nagani ke caka chungi kibriu ki baya lenti lama kane bat ki along ru ki record chungane ka seng jungi ha keleng keleng ke caka kila tray bor bat buj ha ka ban penpriang ki bor ha chung blai te kane ka sngi bala ingu yo blai namar ba ula arab yangi ha kini ki ei baro nat ka daw ngila ban pha chung blai tang ning musim jungi ki sngongu namar ba blai don rengkat bat ngi bat blai ula ye lenti yangi bat ngi kerpat ru ken yo blai ba nang ka fugodo ba nang dap penbiang ya tingon kam jong ki ki ba ngin sa ya kendu hakini ki sngi isnem mansawan wala da ngidang ya lengba ki jing e don rubun ki jingele ki ba harukom kira e redam kinya wan na kadeng na kamon ndrei lengba ki sini utli jingi hoblei ngila banle ikane mo polus ko khoj ka sithi u sa filipi
kelnong basar khut khalai long ngala ban le aka hauta wa pen klan nga hauta wa ibor nga ingit skem ma kane kajing keren jungo polos kan yelong so ha ga jingim jungi omdei tang ingi ki phadar ki star ki brodar hiruniam omdei nang tabaro ki pai donget ki ba nya ja nang tirengkat na ka jinget skem jugi omdei ta kena flash wood Tag sengi labu ya we mot jong Don Bosco bansa kan mau ya jing dap cis pas nem jing tre jong selesien agani ki than jongi ban ngila pelait ru pai ba ru ko we ka kot ka ba la tho di pedar Emmanuel Festus ka ba batai chapang ka jing tre jong di pedar ko ba mensua hang ne pat kum juru ka kam jong ka balang ba la ya jing snem ka dep adu ba ngila long mentah pat hamtag sengi la don rubun di program insa don cibit ka cultural program ke jing ai i mementos ke ban sa kan mau ya kene ke sengi bakrau ban ai burom ki breu kamtam ki breu krau ki badar ki sistar belak tre agane ka thain chungi